Ban shatei lam mihngi ka la lah ban ïoh ïa u slap ryngkat u lyer bad kyrhuh pyrthat ne leilieh ha ki san sngi ban wan, ïathuh ka India Meteorological Department ha ka Lah Sngi U Blei. Kane ka lah ban jia namar ka jingbeh lyer kit slap na Bay of Bengal sha ka thaiñ shathie lam mihngi hapdeng ka 13 tarik haduh ka 15 tarik u Ïaïong bad ka jinglang u er langthari ha ki bynta sepngi jong ka Assam bad ka jaka ba marjan, ka la ïathuh. Ha kajuh ka por bun ki jaka na ka thaiñ shatei lam mihngi ki la ïoh ïa u slap uba 7 centimeter tam ha ki 24 kynta ba la lah haduh ka por 8:30 baje mynstep jong ka Lah Sngi U Blei. Katkum ka jingïathuh lypa, la kdew ba ka Arunachal Pradesh ka la ïoh ïa u slap praw ha kiba bun ki jaka ha ka sngi Hat Majai. Ka IMD ka la ïathuh ba ka Assam bad ka Meghalaya ki lah ban ïoh ïa u slap ba shu pdeng ha kiba bun jaka ryngkat bad u slap bah bad ka jingkyrhuh pyrthat, thaba leilieh bad beh lyer ba stet kumba 30 haduh 40 kilometer ha ka shi kynta ha ki katto katne ki jaka. Kumjuh ruh lah ban slap praw ha ki katto katne ki jaka jong ka Nagaland, ka Manipur, ka Mizoram bad ka Tripura.